Jingpynbha ya ka Surok na maujrong terter syamaura syawarwar kathan khat arsnong kalawan ra ka jing Pynban hakum kani ka ayam slap ekipat ba ketika than kani ka Surok kadan mentah ka Jingpynbha bat namar kani ka daw kaladan ka jing thut ha ka Leit kawan namar pa kala sniu na ka jingjur uslam dangshan ka we ka Trok kala Ngam Jlang ha ka jaka basna ya ka muri ha ka we ka jaka harum shnong swer ka bakerteng ka wasir lai iba kani ka Trok kamla khi shu na ketika jaka namar balang ngambet chapo na ka jingjem ka khandau bat kala khanglat ekiwe ki kali banyan gibreu ketika than kila ut ikani ka jing sneu ka Surok wala ki kermen baki ba pentre ya ka kin shnabha khnang bakin lait na ka jing hadin baladap laban kedo baka sorkar kalamang hadu khan nyeu kulur nak benta ban shnai ketika Surok ban Pynbha ya ketika Surok shu laong baka Surok ha ka than khat arsnong kadon kumba 8 kilometer ai hakisan senam baladap kemba khandai kilometer ladap ban siang rong nak benta ka Surok na maura syadu warwar ke bajrong kemba khatsan kilometer haka jinglot kemba khat nyau kulur ban pendap hapo khat prabanai